Shubor nakaslem jong unongsan hima. Procession Maria ka Bashispa kablalong haka Paris Saint Dominic Xavier Church Maulai kalayat bed wala ka Mariang kalapantod haswa ban sedang ka procession ya ka ni kasngi bakra ban le buram kerpang ya ka Maria lasdang da ka mas bakhun ha ka ba ufada or Pedro Paul Lincoln ulalong unong kenyarang ba ha ka jingdon lang de ki phongot ki lengdo na ki parish ba pher Hakane ka sngi da ki phau hajar ngut ki riunget ka balang ka thaling na kaleng ka jilla kilawan baneshem benta bat ban sakhi ya kane ka sngi bakrau bat baneshem benta lang ha ka procession ha ka bala ra ya ka durmot jong ka Maria ha kaleng saudong kasnong maulai ka procession Maria ka beningkong tam ha kari khasi jantia kalalong ha ka arphau sau tereg ujem mangsia jar khandai spa arphau ar halaj umkhra ha ka bahandru spa ngut ki pat kristan ka balang ka thaling kilaya shem benta bad ha ka ne ka sngi de ki spa ngut ki wei pat ki bompat long niam kilawan ban pet ya ka ne ka procession ka beningkong ka ba kilayat ha ka por janmien haringkat ba ka jing tebe ya ki mambati